MP ke Shillong Parliamentary Constituency Dr. Ricky Andrew J. Syngkon ulong bawat la ka voice of the People Party VPP ka job tangan saungut ki MLA ha ki election MLA arjar atulai hanrai ha ki MP election kala sarna phang ha barok ki lai phu atali ki constituency yakane Dr. Ricky ulong hadin balami ki jingkano na ki wei ki party ba ki MLA ka VPP ki manra kampen roy sha ki constituency jongki Dr. Ricky ulong balada kene ke sorkar kadai kepadon ke jingkit kili ladai ban singtu ba upai ba ulangnya ula jeleb bat ula kwa ya ke jingkala bat lada kine ki padon hakabor kim singtu upai ba unsa ai biang ya ke jubang kila dai ban singtu ba ha ke MP election ka VP ka job live hu atli ki constituency na ki live hin rutli ki bahab ha ka si jantia ulong habai dai bat ki skim ke sorkar pedeng ulong baki don shibun ki skim ke sorkar pedeng ki bakendu tyngeh haba pentrikam namar bakim pej bat kim perkhat habawan ra sya kene kathan kabaya pher shibun na ki jakari thor kane kathan kaya pher na dong shadong ha ke jinglong jingman kilum kiwa bat kalong kabama ban shuwan ra na jerong sya tibian klem da tip ya ka khendeu ka balong kumno ula penram ha ka juk kapor ula ong ba unchim khia ban budin ya ka jingdawa ban penrung ya ka thin khasi ha ka kernit bapra ka ritis ni char jong kari ka bala sa teng la bun snem hadu menta